Lehkmen ka shnong Ratacherra ba jop u Dr. Ricky A J Syngkon. Ka shnong Ratacherra kaba don ha East Jaintia Hills District mynta ka sngi ka la pynlong ka jinglehkmen paidbah hadien ka jingjop donburom jong u Dr. Ricky A J Syngkon bad tam kput ïa kiwei pat ki kyrtong ha kane ka election Lok Sabha ba dang shu dep pynbna result hynnin ka sngi. Ha katei ka jinglehkmen na ka liang ka shnong ka la ot ruh ïa u cake ha ka jingdon lang ki nongïalam shnong, ka Kong Dewi Tongper, President ka VPP Narpuh Circle bad kiwei kiwei ki riew rangbah ban pynpaw ka jingsngewkmen ba u kyrtong ba ki la kyrshan u la jop donburom ha kane ka election MP ryngkat ka jingkhmih lynti ba un trei hok ïa ka kam kumba la bynshet. Naduh kiba heh tam, naduh ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla, nangta haduh ki hep ki barit kiba don lang ha kane ka bynta ban ïashim bynta lem bad ngi ban leh sngewbha ha kaba ïadei bad ka jingjop ka jong i Dr. Ricky A J Syngkon iba long MP election. Blei ha kaba u la ri u la sumar ïa ngi naduh ka sngi kaba ngi khreh ïa kaban thait bad ka vote ka jong ngi. Ngi i ka sur jong paidbah, kata ka jinglong ryntih ngi i ka dang neh naduh kita ki sngi haduh kane ka sngi kaba mynta. Mynhynnin mar shu ïoh ïa ka jingjop, ngi la ïa pyrkhat lang ban ïa pynpaw ïa kata ka jingsngewnguh ka jong ngi halor ka jingjop ka jong ine i doktor iba ngi la kyrshan met bad mynsiem, Dr. Ricky A J Syngkon. Te nga ha kane ka por kaba ar pat ka jingkhublei ka jong nga ka leit sha phi ki paidbah baroh jong ka nongshong shnong kiba don, kiba long ki nongshong shnong kiba shnong Ratacherra, naduh kiba heh tam haduh kiba rit tam, khamtam lei lei kito kiba la shim bynta ha kaban ïathait ïa ka vote kaba kordor ka jong ki, ha ki khlem pynsep ei ïa ka vote ka jong ki da kaba ki stad, ki don ïa kata ka jingstad ka jingshemphang ban jied ïa u kyrtong jong ngi uba wan ngi i bad u wan shisha ha ka jingjop. Te ha kane ka por ngan ym pynjrong namar kin dang don ki ban kren hadien. Jong u ïa kane ka party VPP, kaba ngi ong ka Voice of the People Party. Ngi ïohi ba kane ka party naduh ba ka sdang ban ïeng ban seng ïa kane ka nongrim ka jong ka, ka don hapdeng ka thma. Ka jingïaleh kaba shyrkhei baroh ngi ïohi ha ki YouTube, ki jingshah kynnoh kiba katno katno. Hynrei ngi pynpaw ka jingsngewnguh bakhraw ïa U Blei ba kine kiei kiei baroh U Blei u la jubab ïa ki bad ngi bad ka party ka la ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Ka jingjop kaba ngim sngew lah shuh ban mutdur, kaba ngim sngew lah shuh ban shemphang. Ka jingjop kaba ngi lah ban ong kaba haduh katta katta ka jingtam jong ka ka long haduh 3,71,000. Ngi sngew ban ai tang ka burom ka jingnguh bad ka jingïaroh ïa U Blei. Bad ruh nga don ka jingsngewnguh kaba kyrpang eh na ka bynta jong ka shnong jong ngi kiba kyrshan ïa kane ka party. Wat la phim lah ban ïadon lang bad ngi ha kum kane ka por, phi dang don ki ïing ki sem ki jong phi. Nga shim ïa kane ka kabu ban ai khublei ïa phi iwei pa iwei shynrang bad kynthei. Bad tang kawei ba donkam eh ïa ngi ka long kumba ngi la ïatylli, ngi la ïadon kumba 600. Bad nga shim ruh ïa kane ka kabu ban khot ban wer ïa kiwei pat ki para nongshong shnong ki bym pat shym la ïa snoh kti lang bad kane ka party ha kane ka MP. Nga khot nga wer lang ïa ngi baroh ba ngin ïa snoh kti lang bad kane ka party. Ha kaba ngin ïoh, ha kaba ngin pynlong ïa kaba kum kane ka por, ha kaba ngin ïoh ban ïa dih sha sngewbha. Hooid, ha kane ka por ngi la ïohi ïa uno u kek uba la buh ha kane ka miej. Uno u kek ngi la sngewthuh ha ka jaka kaba don u kek, kata ka mut ka don ka jingkmen. Te ha kane ka por, hooid, hapdeng jong ngi ha kane ka por, baroh ngi sngew ba ngi ai ka burom sha me. Namar kiei kiei baroh kiba me la pynleh bad kiba me la pynlah ruh ïa ngi, ha kaba ngin ïoh ïa kaba kum kane ka por, ha kaban ïalehkmen, ha kaban ïadih sha sngewbha ryngkat bad kane ka jingkmen. Ngi da duwai, A Trai Kynrad, ïa me, ïa ka men isynei, ïa ka men nang ïai kren, men ïai pynsiew ha ki dohnud, ha ki mynsiem ki jong ngi, ba ngin da don kata ka jingthrang ka jingsliang, ïa kata ka jingkhuid ka jingsuba, katkumba ma me, A Trai, me kwah ïa ngi baroh ba ngin long kita kiba khuid. Trai Kynrad, lem da ka jingpynlah ka jong me, lem da ka jingïalam ka jong me, A Trai Kynrad, ngi sngew ba ngin ym lah ban poi sha kata ka bynta. Hooid, ha kata ka jingïaid lynti ka jong ngi, ha kaba ngi wad ïa kata ka jingkhuid ka jingsuba.